Sngap paidbah kumno u Bah Deng Dohtdong u kren halor ki niam bad ïa ki briew hapoh ka jylla Meghalaya. To sngap hi da ki shkor jong phi bad sa ïa pyrkhat hi ma phi. Oh yes. Oh yes. Syiem Lieh u dei syiem shuh te. Syiem Lieh ka dei phareng. Syiem Ïong dei dkhar. Syiem hangne ki syiem shuh, syiem phong skat. Syiem sem jingkyrshan. Phadar phong skat. Phadar la phong skat. Pastor ruh mynta ki la phong skat mo, ba ïong mo, ba ïong. Nga kata ka daw ngan ong ïa. Kam. Ini nang mut ne ïong trai ba ki nong Meghalaya, ki Khasi, ki dei ki kale baroh khoit ki shkong ngup ïa ngi. Wow, ko Blei pyrthei. Ani leh bym ïap shuh ra. Oh ho ho. Na kata ka daw. Teneng beit. Shu bud teneng ïa ka jong kiwei beit ha. Phi nang pyrkhat beit ha rai. Ym don, ym don ñiew trep paka shuh hangne. Ha, ym don khraw pyrkhat shuh hangne. Baroh khoit kin chimane Blei beit ïa phi.